Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u anaro kini kilong ki khubor bam ta kasngi usambut mentri rangba ka jalaba preston tensong lapan phainia ya ki rinsan pathai khubor ki balapan mi khubor be lambakla halor ka jingi per jingmut ha ga ying npp da ka ba ong badan ki bathmu ban pinbit perkhat ya upat ba habakran chikinong tho khubor ba preston lapan shai ba ka jingjia kamde satya ka jingi per jingmun hapring jong u bat u mla ka nartiang u ba snyau bhalang dhar u sambut mentri rangba Henry gari tang ke jingkran bakla jungki katu kat neki rinsan pathai khubor. Ngimdan satya ha ke jingye per jingmut bat bas nyau balang dahar ngidon ha ke wi ka thong ban wanra jingsuk bat ban penbet ye ke jing e ong uba preston. Usambut menteri rangba ula kenturu iginong tho khubor baki rinsan pathai khubor baki long ki ba pet ngor bat khana hok ye ki jingjia khanang ban on mi ke jing kulmar ha ke jing yo I upat ba. Kam pathai khubor kalong ka kongsan dei ka badan kam e kalong bangin shim khubor ki bashisha om da ka penkha khubor bam shamladan la ong uba preston. Some political parties or maybe some vested interest message. Kani kajing mi kani kalong don ke imat ba sha penbit na penanggi nong thok khubor la se ai thok se. Ka basudai tang hajing hos new. Tenrai nga ngayro bawa ki babun na pisia ki media de ki bla long well trained, well experienced. Ngam ju I ba pin sui thok ma subuk mentang ye kren kai bro mangi ma pi. Don ka bentak ba ngi de ban thok, don ka bentak ba ngi de ban thok. Wat tang ha bangi don lang. Tenrai kat kata nei ba pin ong ba uta bat uta. Lene kata bat uta. Don ki jinge per jumut ngatai pi hab ban verify 100 times. Ndai datang si senasin. Ngatai da kis pasin pi hab ban verify. Namar balai katu ke jing tho jampi kan penhiar dori ya pi namar upai ba obstat un sa find out but ke jing si char un sala te kamut lalong ba penhiar dor ya ka quality le jong ha ka bai dei bat ke jing penbi ya ki ba kum kini ki kot ko bor ngan yo thu ipi kin jau dut I nadu ajar katra ki e ki kamba ke ni le ngathai poro nilai ilu pi kren sapangka root sector maximum Pikren ya ka health sector maximum, pikren ya education sector maximum, pikren ya ka agricultural sector, lani ki service ki social service sector maximum nila persen. Te komongo ongi pi ki paipa ki yo I yang ni, but ngasyo I bahadu mentadang doni ki ba ong ba ka NPP ka thit ke pisah. Ya kibriu berkeban jual ke parti. Ngang ong pi tin kren kan baki kren. Lagi tu kinong wan jual maki ki ban pla. Ya ki jisha balai baki wan jual. Namar baki I ya ka roi kapar ki I ya ka development. Bat bakat banang sa kren kata minang la man le ba. Hapo jong ka jela mi kala joni berkoi. Te kata de ka ba pelong ya kibriu babun. Tengah ngai mentah kita di bajoin parti biang kumka kongres kumno kala ban ong ba ke kongres ka thit yo senit ngam la ban ong kata let's say kidon la ka jong principle udon la ka jong jing perkat ba ulai phai biang ban join ya kata ngam don ban ong ARM te long nakaliang jong ka parti jong ngim judon bagin keno ya no pi ong ya ka political party pi ong yo priusimet ngamar ngisut ho ha ka demokrasi kidon ka hok kanu ka parti ka baki sngau ka bakam ya jan ka baki sngau bakam ya de ka baki sngau baka khambit ka khambit khambyang ya kata ki sim ya krai te ngam don ban comment habale join parti pada ki weki libes ha ki wei pat ki pelot ka parti na kaliang jonga ka bangan don kum state president jong ka parti NPP ki sulang baik all the best de kata ndai ngo pi ki wei parti te ani thiang ngai tan su join manu ki la baik ba ka parti NPP kelatih jing semua kan di pinggir semua ban ong la dia ba hadu kan no kata kajing ruspa jongi kum ka parti NPP teria ngam ya thu ya pi kani kajia namar ka mesin jongi ka ruspa batru bangila ban warna ya kai babun ba karoi ka para po pecelai jongi print electronic na isam ke rejim mi katuka news pada ong ba
ubah perstun ubah semua lang nahat kidon ka jingya perjimut kaba imat kan kita ya kata ka stability kan kita ya kan ika jingya jongka arti bat kuju kasurka berkoi dengan kuah ban pensyai ni ba kini daitan kinia kiba pen suruh bakla bat ki nong penmi ia kibakum kini kijat news ngatlai kan bahasibun bakin dah pikir bakin dah wat ditip biang biang kebaknya kadang bahkan like ke confusion hapden jong kipat bak jong ka jelas hapden kipat bak jong ka rikasi lani kipat bak na jantia namar ko mo pi kum gitu bijajing penmi lo ke ba nim so tanan bat nga ko mo state president mo ngayat la kakam ni trei la kakam ni trei lang de jasu jumut nadu national president nadu UCF nadu ba so ba deputy CN nadu ki minister bat kum ju ki party functionaries to me nadu ka state level ka district level ka block level bat hadu ki mid level ni don ka jingi trai ka jingi suruh jumut ka jingi long kawe hapo ka parti ka jami dena ka daw masupa ban pensyai na mario don ka jingi ya suruh baklah yang tai dengan pak panakalem jokiru kumki media pin soba ban pensyai lem ne kani kenang ba kan don kan gunu ka jingi ya snow artati hakor kom trekam trejam ka jami ban ga kwa ban ya thu ipi ba ka parti NPP ka dei ka parti ka ba compare na ki parti barok ngala don artli parti ka we ka kongres pat minta ka de NPP ka compare susu na ki we pat ki national party la ne ki regional party ro ka jinga per kolong bangi sistem balaya don ha bo ka parti ni sim bagi de si family members ki lok si ndai su ban om para parti ni long be kum si ni don ka no ka jing babnya su cumon ni don ka no ka jing yo snewan ne tan ka mot ni kren da ka sai da ka ba so thu batru da ka mesin ka koi kenang ba omo hina ban tetulun ya ka kam jongi na ka mentaman syakri bai ba jok ka jelai ba koi kata ka bangakwa ban bersai kan